Ainguh ïa U Blei da ka jingisynei ka jong u, ngi la lah ban ïa poi bad nga haduh ka lynnong kaba 12 ka gospel jong u Markos. Da ka jingisynei ka jong U Blei ngi la ïa peit haduh ka lynnong kaba nyngkong. Ngi la pyndep haduh ka lynnong kaba 11. Bad mynta ka sngi ka 4 tarik jong une u bnai ngin sdang ïa ka lynnong kaba 12. Ngin ïa peit ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 12 ha kane ka Bible study. Ngeit U Blei kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor. Nyngkong ïa nga uba kren bad ïa ngi baroh kiba pynshahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan ym pule shuh ïa kane ka bynta namar la pule u shakri jong U Trai ïa ka por ba ïalam ïa ka jingïaseng. Ngin ïa shaphrang, ngin ïa peit ïa kine ki mat, ïa kine ki dkhot Baibl, kaei kaba U Blei u pynkren sha ngi lyngba ka ktien ka jong u. Ka subject ka jong nga ha kane ka janmiet ka dei, U Blei u la phah ïa u Khun bad ngi ngi la pynïap ïa u. U Blei u la phah ïa u Khun, ngi ngi la pynïap ïa u. Shuwa ngin ïa peit ïa kane ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 12. Ha ka por jong ka jingïaleh pyrshah ha ka ri France, kaba ngi ong ha ka phareng ka French Revolution, ha u snem 1789 haduh u snem 1799. Ka history ka ïathuh ba ïa u Syiem Louis uba 16 bad ïa ka Mahanei ka Mary ki la shah pynïap. Bad u khun uba dang khyllung, uba dang khynnah u jong ki, uba dei u Louis uba 17. Hadien ba la pynïap ïa u kpa ïa ka kmie ka jong u, kine ki nongïaleh pyrshah ki la set byndi ïa u. Namar ba une u Louis uba 17 u dei ba hok ma u ban shimti ïa ka khet. Kito kiba don ha ka bor ki la sngew sheptieng ïoh ba ki briew ki lah ban restore, lane ban pynphai pat ïa une u Louis 17 kum u syiem ha ka ri. Kaba nga pule ka history nga sngew phylla, nga sngew ba kine ki nongïaleh pyrshah ha ri France ha ka jingshisha ka dei ban pynïap ïa u khun jong une u syiem, u Louis uba 17. Ha ka jaka ba kin pynïap, ki leh ïa kaei kaei kaba kham sngewphylla. Ki la pynsah ïa u marwei, nangta ki la ïalam bad hikai ïa u ha kata ka jingim jong ka jingjakhlia, ha ka longbriew manbriew. Ki hikai ïa u Louis VII ban kren ki ktien kiba sniew. Ki hikai ïa une u Louis VII ba dang khynnah ban dih kiad, buaid khawiang, ki ong. Ki hikai ïa u ban im ïa kata ka jingim ka rukom im kaba khlem akor. Ka jingkylli ka long balei ba ki leh kumne ïa u Louis VII, ba 17. Ka daw ka long, ka jingthmu ka long ban pynjot ne pynjah burom ïa ka character ne ka jinglong jong u syiem Louis uba 17. Khnang ba lada u im, un ym lah ïa ka ban synshar ïa ka ri namar ka jinglong ka jong u. Even if he live, un ym long uba pynnam ïa ka ban synshar ban pynïaid ïa ka ri. Ane ka daw, ha ka jaka ba kin pynïap ïa u, ki la kumno? Ki ïalam, ki hikai ïa u ha kata ka rukom im kaba jakhlia jong ka manbriew longbriew. Hadien katto katne snem ynda u Louis u 17 u la heh, ki tip ba u Louis u la kyntait lut ïa kata ka jingtyrwa, kata ki nongshun ka jong u. La kylli u balei ba la resist kat ïa kine ki jingpynshoi. U khun syiem uba dang samla u la jubab. U ong, ngam lah ban leh ïa kine kiei kiei baroh namar la shah ïa nga ban long u syiem. I can do these things because I was born to be a king. La shah ïa nga ban long u syiem. Ka jingmut hangne ka dei ba barabor ki kin pait ne kin reject ïa u briew uba dei hok ban synshar halor jong ki. Kata ka point. Ba ki briew baroh baroh ki jingpyrshang ban kyntait ïa u briew uba dei hok ban synshar halor jong ki. Ba kane kaba jia ruh ïa U Jisu Khrist ha kane ka bynta. U Blei um dei tang ba u la phah ïa ki nongïathuhlypa. U Blei um dei tang ba u la phah ïa uwei pat u shakri. Hadien ba u la phah ïa shibun ki shakri, hadien ba u la phah shibun ki nongïathuhlypa, U Blei khatduh khatwai u la phah ïa la u jong u Khun. Uba ngi ïa peit ka dkhot kaba 6. Te u dang don sa uwei u khun uba ïeit u jong u, u la phah ïa uta ruh uba khatduh ha ki. Blei khatduh khatwai u la phah ïa la u jong u Khun uba ïeit hapdeng jong ki. Ha kata kaba kin pdiang ïa u, ki riewniam, ki nongïalam niam, ki la kyntait ïa u. Ha kata kaba kin honor ne kin pyndon burom ïa u, ki nongïalam niam ne ki religious leaders ne ki bangeit ki la pynrem ïa u. Ha kata kaba kin pdiang ïa u kum u syiem, ki la sahnarphna ïa u. Sngewsih ba ïohi ïa ka jingkadum ka dohnud u briew bad ka baïong kaba ap ïa kaba kyntait ïa u Khun. U Blei u la phah ïa u Khun, ma ngi ngi pynïap ïa u. Kata ka dei ka subject ha kane ka janmiet kaba mynta. Hynrei kaba sngewbha ka long, kata kaba ki briew ki kyntait, ka dei kaba U Blei u accomplish, u pyndep ïa ka plan jong ka jingthmu ka jong u ha kaba dei bad ka jingpynim ïa nga bad ïa phi. Shuwa ba ngin ïa peit ïa ki dkhot baroh, kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei don katto katne kita ki biblical truth, ki jingshisha jong ka Baibl, haba ngi kren ïa kawei, ngi hap ban kren lang ïa kawei. Haba phi kren ïa ka jingbhabriew jong ka bneng, wat klet ban kren ïa ka jingtriem jong ka dujok. Haba phi kren ïa ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong U Blei, wat klet ban kren ïa ka jingbishar bad ka jingbitar ka jong U Blei. Ba lada ngim sngewthuh ïa kata, ngim sngewnguh ïa ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong U Blei. U nongrwai ki sngewsynei ha ka Lamentation 32:26, dei namar ka jingisynei ka jong U Trai ba um shym la bam duh ïa ngi. U Noah u sngewthuh ïa kata, u Lot u sngewthuh ïa kata, u David u sngewthuh ïa kata, uto u dakaid halor ka diengphna u sngewthuh ïa kata. Lada ym dei da ka jingisynei ka jong U Blei, yn jia la bam duh ïa ngi baroh. U Blei u la sumar ïa ngi ha U Khrist. Namar ba U Blei u long uba kynrei ka jingïeit bad ka jingisynei. Te kumta ki don kine ki biblical truth ngi ong, kiba ngim lah ban kren ïa kawei khlem da kren ïa kawei pat. Phi kren ïa ka Christmas, phi ban kren ïa ka Christmas, phi ban celebrate ïa ka Christmas ha ka nongrim jong ka jingmihpat jong U Jisu Khrist, ha ka nongrim jong ka crucifixion, ka jingsahnarphna ïa U Khrist. Khnang ba ngin ym misinterpret ïa ka scripture, khnang ba ngin ïoh ïa ki jinghikai kiba kordor na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 1 haduh ka dkhot kaba 12, ngin ïohi hangne ba U Blei lyngba kane ka pharshi u kren ïa ka jingisynei, u kren ruh ïa ka jingbishar ka jong u. U kren ruh ïa ka jingbishar ka jong u. La ong ïa kane ka pharshi ba ka dei ka pharshi jong kita ki nongwai ba bymman, lane kita ki wicked tenants. Hangne U Jisu ha ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 1 haduh ka dkhot kaba 12, u ïathuh ïa ka story. Ba ka story hangne ka dei ka story kaba la shai kdar, ba U Blei u phah ïa la u jong u Khun, ba ki briew ki kyntait ïa u, ki briew ki pynrem ïa u, katno katwai ki ïoh lad ban pynïap ïa u. Ha kane ka story ngi ïohi ba don ki nongpynïap briew ha ka brisoh, ba ngi tip mano kita kiba commit ïa kane ka crime, Mano kita kiba leh ïa kane ka kam bymman? Ka context ka long kaba donkam, para bangeit. Ngin kynmaw ïa ka context. Namar ka dang ïaid naduh ka lynnong kaba 11. Ka lynnong kaba 11. Ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 11. Iba kumno U Jisu u rung sha Jerusalem ba la pdiang sngewbha da ki briew bad kine pyrta Haleluia, Hosana. Dei ne? Ba hadien ar sngi ngi ïohi ïa ka jingbitar ka jong U Jisu ïano? Ïa kine ki nongïalam niam. Namar ki pyndonkam bakla ïa ka temple, ba haba haduh ba u la pynkhuid ïa ka temple, ngi ïohi kata ha ka dkhot kaba 15 haduh ka dkhot kaba 19, ka lynnong kaba 11. Ba hadien kata mynshem taïew ngi la peit 27 haduh 33 ba kumno U Jisu u la pynkhlem rain ïa ki ha khmat jong u paidbah. Haba u buh ïa kane ka jingkylli ha ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 30, shaphang u Ïoannis ba baptis bad ka ministry ka jong u. Ba ki ong ngam tip, u ong nga ruh ngam ïathuh ïa phi. Hynrei ba ki pule ha lynnong kaba 12, u ïathuh ïa ki ïa ka dur jong ka pharshi. Ban leh kumno? Ban kham pynkiew ïa kata ka jingbitar ka jong ki, khnang ban expose ïa ka jingasap jong ka dohnud ka jong ki. Kata ka dei ïa ha ka lynnong kaba kano? Ha ka lynnong kaba 12. Ban nang kham pynieng shuh shuh ïa kata ka jingbitar ka jong ki ïa u. U kren ha ka pharshi ban expose ïa ka dohnud ba bymman jong ki. Balei? Namar naduh ba sdang ki riewniam ki don ïa ka jingthmu ban leh ïa U Jisu, ban pynïap ïa u. Peit ka lynnong kaba 11, ka lynnong kaba 18. U ong kumno kaba 18? Ka lynnong kaba 18. Ki nongthoh bad ki rangbah lyngdoh te ki la ïohsngew ïa kata ba ki la wad dong kumno ban kin pynïap noh ïa u. Ha ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 2, ka dei kajuh ka jingthmu ka jong ki. Ynda la ar sngi te la long ka niam ka jinglait. Ba ki kpu khlem thiat, ki rangbah lyngdoh bad ki nongthoh te ki la wad dong kumno ba kin ïoh kem duh ïa u, ba kin pynïap ïa u. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ki, to destroy him, ban pynïap ïa u. Lynnong ba 12, phai biang. Bad ha kane ka parable, ha kane ka story, ha kane ka pharshi, U Jisu u shim ïa ka jinghikai na ka kitab jong u Isaiah, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 7. Phi lah ban pule ïa kata, nga la buh hangne khnang ban pynsuk ïa ki. Uta uba thung lane uba tih ïa kata ka brisoh dei U Blei Kpa. Kata ka brisoh ka dei ka jaitbynriew Israel. Kita ki nongshim wai ki dei ki nongïalam niam jong ka ri Israel. Ki shakri ki dei kita ki nongïathuhlypa ba shisha jong U Blei. U khun ba ïeit u dei U Jisu Khrist. Bad ïa kane ka pharshi la kren ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong ba 21, bad ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 20. Kane ka pharshi kaba shim na ka Jutang kaba Rim. Hadien ba ngi la sngewthuh ïa kata ka background jong kane ka pharshi, ngin ïa peit bad nga kane ka por ba ngin ïoh ïa kita ki jinghikai kiba kynja mynsiem ban tei ki jingshisha kiba dei, kiba khot ïa ngi ba ngin pay attention, ba ngin shah shkor, ba ngin peit bha ba ka long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, ka long ka jingbaham na ka bynta jong ngi kiba sngap bad kiba sngew lyngba kane ka jingpynsawa. Ka point kaba nyngkong. Ka point kaba nyngkong. U Blei u long uba ïaishah. Wat haba ki nongpop ki ïai kyntait ïa ka jingkhot ka jong u. U Blei u long uba ïaishah. Even to those, wat sha kita keiñ kiba ïai kyntait ïa ka gracious call, ka jingkhot ka jong u. Ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 5, ngan pule. U la sdang ban kren ïa ki ha ka pharshi. Don ki briew kiba sngap ïa kane ka khubor, ki synran jong u, bad particularly ki dei ki religious leader lane ki nongïalam niam. Phi lah ban pule ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 27. Bad ki wan pat sha Jerusalem, Te katba ki dang ïaid ïa ka temple, ki rangbah lyngdoh bad ki nongthoh bad ki tymmen basan ruh ki wan, kita ki dei ki immediate hearer, kiba sngap ïa kane ka khubor ryngkat bad iwei pat. Ka parable ka dei kaei, ka first ka dei kata ka story, no, ka earthly story, kaba don pat ïa ka jingmut jong ka hima ka jong U Blei. Ïa ka earthly story with a heavenly meaning. Ngan pule kaba nyngkong, ba la sdang ban kren ïa ki ha ka pharshi. Ha ka Gospel Markos ka pharshi la kren ha ka lynnong kaba 4. Hadien nangta ym don pharshi shuh, tang ba ngi poi ha ka lynnong kaba 12. Bad hangne la kem ïa ki nongïalam niam. Kumba kem u Nathan ïa u David ha ka jingshukor ka jong u. Kumba ong ïa u David, ïa kine ki religious leader, ki nongïalam niam, la riam ïa ki. Ba kane ka pharshi, ka dei ka story jong ka jaitbynriew Israel. Ha kaba ïadei bad ka jingïadei ka jong ka bad u Khun u jong U Blei. La pynkynmaw ïa kane ka dei ka pharshi, ïa kata ka jingïaineh, ka jingïaishah ka jong U Blei. Ngan pule ïa kane ka por, 2 Petros, ka lynnong kaba 3, u Petros u pynkynmaw ïa kane ka incredible passion, kata ka jingïaishah kaba khraw ka jong U Blei. Na kaba 2 Petros, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9, ngan pule ha kane ka por. 3, ka dkhot kaba 9. U Trai um leh tuid shaphang ka jingkular, kumba don kiba ïañiew ka jingïatuid, hynrei u ïaishah slem bad phi. U bym da mon ïa ïoh ïa ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei ka incredible passion ka jong U Blei. U da ïaishah slem ha ka jingshisha. Ale ban pynkut noh ïa ka jingkren ka jingruh ha ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 16. Hynrei u dang kren. Hynrei u dang kren. U kren ha ka pharshi kaba ki briew hapoh kata ka jaitbynriew ki tip bha shaphang jong ka. Ka dei ka familiar story. Ka dei ka story kaba ki briew ki ju practice ïa kaba ki tip bha shaphang kane ka pharshi. Ka pharshi shaphang ka briew. Namar hapoh ri Galilee ki dap da ki briew. Ki dap da ki tenants. Ki dap da uto u trai jong ka briew. Ki tip bha ïa kaba kum kane ka pharshi. U Trai u stad ban pynsngewthuh ïa ki. Bad ngi peit ka bynta kaba 16 jong kane ka dkhot. Kaba ngi peit kane ka por, kine ki riewniam ki sngewthuh ba kaei kaba u Trai u kren, ka kren ïa ki. Ki da sngew beit shuh shuh ha ka jaka ba kin kylla kaba mut. Ho, ki da khmih lynti, ki da ap ïa ka por, ki da watla kumno ban pynjot noh ïa u. Peit ha ka 12, ngan pule. Ki sngewthuh ïa ka bynta ka jong ka. Ki la ïa wad tong te ban kem ïa u. Hynrei ki la shimti ïa u paidbah. Naba ki la tip ba u la kren ïa kata ka pharshi pyrshah ïa ki. They understood the story. Ki sngewthuh ïa kata ka story. Ki long kumba long u David ha ka jutang kaba rim. U sngewthuh ïa ka jingbymman. Hynrei ka jingïapher ka long, u David u kylla kaba mut. Ki riewniam kim shym kylla kaba mut. Ki dang pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ki dang kham rip ïa la ki khmat ban ïohi ka jingshisha. Ki stet ïa ki shkor. Kaba ka ong, ki ïa wad tong te ban kem ïa u. Ym tang ban kem, ïa te ba ngi pule ka Baibl, ki da kwah ruh ban pynïap ïa u. Ki da ïoh ïa kata, pynban ong biang ka jingleh ka jong ki ka pyndep ïa ka plan jong U Blei, ba U Blei u accomplish ïa ka salvation lyngba ka jingeh dohnud jong ki briew. Ka translation hangne, haba ngi peit ïa ki pharshi ngi hap ban sngewthuh ïa ka khnang ba ngin interpret bakla ïa ki. Ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba saw ka kren ïa kaei? Ka kren ba U Blei u la ai ïa ngi shibun ki gift, ki jingai sngewbha. Many gifts. Peit ka dkhot kaba nyngkong, ngin sa peit shibit. Ngin sa peit shibit, une u Blei. Na ka bynta jong ngi, na ka bynta kane ka jaitbynriew, na ka bynta kane ka jaitbynriew kaba ïeit, na ka bynta jong u. God has given us many gifts. Ha ka Salm kaba 73, ka dkhot kaba 7, kaba ong, shisha U Blei u la leh bha ïa ka Israel. U la khot ïa kane ka jaitbynriew. Ka long ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka long ka jaitbynriew kaba la jied ka jong U Blei. Hato ka dei ne em kumta? Ka dei ka jaitbynriew kumno? Kaba long kyrpang, ka jaitbynriew kaba la jied ka jong U Blei. U la sumar ïa ka, u la pyndap ïa ka, u la buh ïa ki nongïalam ba ïada ïa ka, u la ri kyndong ïa ka, u la pynriewspah ïa ka. La khot ïa ka ba kan sei ki soh na ka bynta ka burom ka jong u. Na Isaiah ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2, ka pynkynmaw ïa ngi. Haba U Blei u peit ïa kata ka jait jingthung, ha ka jaka ba kan pynmih ïa u soh green uba bha, ka la pynmih ïa u soh uba sniew. Ka la pynmih ïa u soh uba sniew. Peit ka dkhot kaba nyngkong, Markos lynnong kaba 2. U la sdang ban kren ïa ki ha ka bashi, u briew u la thung ka marisoh, ba ka U Blei. U la ker sawdong baroh sawdong. Bad u la tih jaka khyndiat soh waiñ. U la tei ïa ka ïing phira. Mynta kumno ba kin sei soh na ka burom ka jong u. Ynda u la wan ban tmie lynti ïa u soh green babha, pynban u mih pynban da u soh uba sniew. Ka long kumjuh ka balang. Ngi khmih lynti ki bangeit ba kin sei ki soh na ka burom jong U Trai. Ka kyndit pynban ka long kaba sngewsih ban shem ba ki bangeit kiba ong ba ki dei ki nongbud jong U Khrist ki im ïa ka jingim kaba pynpaw ïa ka burom ka jong U Trai. U Blei u ïohi ïa ka marisoh ba dei ka thung mo. Ngim lah ban rieh na khmat jong u. Ka jaitbynriew Israel bad ki briew ba kiba pynïaid ïa ka Deuteronomium ki dang mut la leit sha ka temple la biang, dei Blei u tip ïa ka jinglong kaba shisha ka jong ki. U la thung ïa ka, u la ker sawdong ïa ka. Hynrei kam shym sei soh u soh babha, pynban u soh uba sniew. U la pynlut ka spah kaba khraw na ka bynta ïa ka marisoh, great expense. U don ïa ka hok ban khmih lynti ïa ka jingot kaba khraw. Hynrei ïa ka marisoh ka la fail ban pyndem ïa ka assignment ka jong ka. Ïa pule ïa ka dkhot kaba nyngkong kaba san, U Trai jong ka marisoh u don kata ka agreement bad kine ki nongwai, kiba dei ki nongrep. Kiba u la khmih lynti ba kin long kita ki caretaker, ki nongsumar ïa kata ka marisoh. Ba kin trei ïa kata ka marisoh, ba kin pynmih soh nangta, ba ka percentage na kata ka jingrep kan wan sha U Trai jong ka marisoh. U briew jong U Blei, u C.H. Dodd u ong, ynda U Trai jong ka marisoh u la wan ban khmih lynti ïa ka jingmut kaba khraw, ki siew kylliang pynban ïa u da kaba leh kumno, da ka blow. U phah ïa uwei u pynïap, phah ïa uwei u pynïap, phah ïa uwei u pynïap. Ynda u phah syndon da u khun jong u ki ong kumno, une u dei U Trai syndon, ngin pynïap syndon ïa u ruh. Ki siew ïa kata ka ren, ka bai wai, da ki kam bamai. Peit ka dkhot kaba ar haduh dkhot kaba lai. Te ha ka aïom ba biang u la phah ïa u shakri ha kita ki nongsumar bri, ba un ïoh diat na kita ki nongsumar bri na ki soh jong kata ka marisoh. U dei hok ne? U dei hok, u dei hok. U la pynlut shibun ki, leh na sha dong, khmih lynti ïa u soh, u la wan. Phah ïa u shakri ban ïoh ïa kata ka harvest. Dkhot kaba lai, peit ïa u. Hynrei, ka dei ka contrast. Haba ki la kem ïa u, ki la sympat bad ki la phah noh suda. Dkhot kaba saw. La kem, la sympat, ki la phah noh ïa u suda. Dkhot kaba saw. U la phah pat te sa uwei pat u shakri ïa ki. Ïa uta ki la pynmong ïa ka khlieh jong u bad ki la phah noh ïa u haba la pynjah burom. Ki dei ban siew ïa ka rent, ki khlem siew ïa ka rent da ka rukom kaba dei biang, they pay the rent with blow. Kem, sympat, phah tylli, kem, sympat, tied, pynmong ka khlieh, pynmong ka khlieh ka jong U Blei. Ka mut kumno ka dei pynmong ïa ka khlieh, sympat? Ki da pynjah burom ïa ki shakri kiba U Blei, kiba U Trai Jisu Khrist u la phah ïa ki. Ki student jong ka ri India ki leit ban ïakhih ha Delhi ban demand ïa u education minister ba un hiar noh na ka shuki namar balei shu leak, shu leak ka paper exam, man ba thoh exam leak. Ha ka jaka ba ka Government of India ka ïohsngew ïa kata ka jingkwah na ki student, phah pynban da ki pulit, da ki sipai ban sympat ïa kita kiba pan ïa ka hok ba une u education minister u dei ban hiar shuki. Ha kajuh ka rukom U Trai ka Khrist u la pynlut lut, u la leh lut, u la ai ïa kane ka kam ha kine ki nongsumar Khrist ba kin caretaker, ba kin sumar ïa kane, ba kin seisoh. U wan wan biang ka community kan ïoh ïa ka bainong kaba khraw. Ynda dei ka por phah ïa ki shakri, ynda la phah ka leh kumno? Ki siew ïa ka rent da ka blow. Dkhot kaba san. U la phah sa ïa uwei ruh, ïa uta ki la pynïap noh. Bad ïa bun kiwei pat, sngap bha, ym dei tang lai ngut ki shakri. Bun kiwei pat, ong ka Baibl, kiwei kiwei pat. Ïa kiwei ki la sympat, bad ïa kiwei pat la pynïap noh. Kiei kine ki shakri kiba shah leh haduh katne, kine ki faithful servant, kine ki shakri ba shisha ka jong U Blei, ki faithful prophet, kine ki lyngdoh ba shisha ka jong U Blei, ki nongïalam ba shisha, kiba U Trai na ka por sha ka por u la phah sha kane ka jaitbynriew, hynrei ki ïai sympat, ki ïai tied, ki ïai pynmong, don ruh kiba la shah pynïap noh ha ki. U Jeremiah ka lynnong ba 7, Jeremiah ka lynnong ba 20, ka kren ïa kata ba U Blei time and time again, na ka por sha ka por u phah ïa ki briew jong u ban kren ïa ka khubor ka jong u, pynban ka jaitbynriew ka pynïap ïa ki briew ki jong U Blei. Dei hangne ba u nongthoh sha ka shithi sha ki nong Hebru, ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong u ong, ïa kine ki kyntien kiba nga kwah ban pule na ka bynta jong phi. Mynshuwa eh U Blei u la phah ïa ki briew ki jong U Blei ha ki bun ki rukom, ha ki bun ki lynti. Hynrei ki ïai kyntait, ym tang kyntait, ki pynmong, don ruh kiba shah pynïap. Ban pule ong kumne, U Blei haba u la kren mynhyndai ha ki kpa tymmen da ki bun bynta bad da ki bun rukom ha ki nongïathuhlypa. Kata ka dei ba ka lynnong kaba 11 ka record ïa kaei kaba jia ha kine ki nongïathuhlypa. Hebru 11, ka dkhot kaba 35 haduh 38, ngan pule ïa phi. Wat mutdur ba ka pyrthei kan nang kylla, kan nang mih ki bor, kan nang dam sniew. Hynrei kita kiba U Blei u thmu ban pynim, kin ïohsngew, un plie ki shkor, un pynkynduh, u Mynsiem jong U Blei un pynkha sien, un plie ki khmat kiba kynja mynsiem ban ïohi ba U Blei u la phah ïa u Khun ban jubab, ym ban kyntait, ban pynïap ïa u, pynban ban ngeit, ban shaniah ïa u Khun kum U Trai bad U Nongpynim. Hebru ka lynnong kaba 11, 35 haduh 38, ka bang ka Baibl, ka bang haduh kata ka thiang. Namar ngi sngewthuh ïa kaei ba U Blei u kwah ban kren sha ngi. 35, ki kynthei ki la ïoh pdiang ïa kiba ïap jong ki da ka jingpynmihpat. Ïa kiwei la pynshitom eh ba kim treh pdiang ïa ka jingpyllait, khnang ba kin ïoh ïa ka jingpynmihpat kaba kham bha. Hynrei ïa kiwei pat la ïoh ka jingtynjuh da ka jingrkhie beiñ sat bad ka jingsympat shisha nalor kata. da ka jingkhum bad da ka jingset byndi. La kynthymaw ïa ki, la ot arliang da ka burat ïa ki, la pynshoi ïa ki, la pynïap ïa ki da ka waitlam. Ki la ïaid kylleng ha ki snieh langbrot bad ha ki snieh blang, kiba kyrduh ïa kiba la pynshitom stad, ïa kiba la leh beiñ. Ïa kine ki faithful minister, ki shakri ba shisha ka jong U Blei kiba la phah. Hynrei ki nongshun ki la pynïap ïa ki. Jeremiah ka lynnong ba 20, lynnong ba 2. Ïa u Jeremiah la shoh, ong ka Baibl, bad la buh ïa u ha ka diengsoh. Nga dang mut ki pdiang ïa u Jeremiah. Em. Shoh pynban ïa u, buh ïa u ha ka diengsoh. Ïa u Isaiah la ïathuh ïa ki, lyngba ka tradition, la ot arliang ïa u Isaiah. Phi pule kitab Isaiah da kynmaw. U nongthoh, u Isaiah uba thoh kitab Isaiah u sa ot da arliang. U Zekhariah u sa pynïap da kaba shah da ka maw ha ka court jong ka temple, 2 Chronicle 24:21. Nehemiah khyndai 26 u ong, pynban kim long kiba kohnguh, ki la leh pyrshah ïa me, ki la bret ïa ka hukum jong me shadien, nangta ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa jong me. Bad ha ka jutang kaba thymmai, ïa u Ïoannis Nongpynbaptis uba dei u last prophet, u forerunner u Khrist, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ïa u ruh la khrai khlieh. U Jisu u kren ïa kane ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 23, ngin peit na ka dkhot kaba 34 haduh ka dkhot kaba 30. U kren ïa kane ban kren, ban pynpaw ïa ka jingbymman jong kane ka jaitbynriew. Mathaios 23:34 haduh 35. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Naba kumta ha khmih, nga phah ha phi ïa ki nongïathuhlypa bad ïa ki riewstad bad ïa ki nongthoh ruh, te ïa kiba na phi phin pynïap noh bad phin sah narphna, bad ïa kiwei na ki phin sympat ha ki synagog jong phi, ba phin beh beiñ ruh na ka shnong sha ka shnong. Kumta kan wan hap ha phi keiñ ïa ka snam bahok baroh, ïa kaba la pynmih noh ha ka khyndew, naduh ka snam u Abel haduh ka snam u Sekhariah u khun u Berekhaiah, ïa uba phi la pynïap marpdeng ka jaka kyntang bad ka duwan. U Jisu u ong, nga phah ïa phi hapdeng ki suri. Wat sheptieng ïa U Blei ba la pynïap ïa ka met ka mynsiem ha dujok ding, pynban kita kiba leh bym dei ïa ki briew ki jong U Blei, kiba kren ïa ki jingshisha kin siew ïa ka long kaba khraw. Hei, ka jinghikai, ngan peit ka point ba nyngkong. Ïa uwei ki la sympat, ïa uwei ki la shoh, ïa uwei ki la ot arliang, ïa uwei ki la set byndi, ïa uwei la kynmaw, ïa uwei la khlaiñ khlieh. Hynrei U Blei um pat shym sangeh ban phah ïa ki briew ki jong U Blei ha kane ka jaitbynriew ba kin kylla ka mut, ba kin ngeit ïa u Messiah. Hynrei man ba u phah ki pynïap, man ba u phah ki sympat, man ba u phah ki set byndi, man ba u phah ki lynthymaw. Ka jingïaishah slem kaba khraw ka jong U Blei, kata ka incredible patience ba U Blei u dang ïaishah, ba um da kwah ïa uwei, ïa uno uno ba un jot noh, hynrei ba un wan sha ka jingkylla kaba mut. Ka long kumta ka por Noah, ka long kumta ka por u Nahum, ka long kumta ka por jong u Jonah, ka long kumta ka por jong u Ïoannis Pynbaptis, ka long kumta ka por jong u Jeremiah, Nehemiah, ka long kumta ka por jong u Apostle ba ka early church ba haduh mynta u dang ïai phah ban khot ïa ki briew sha ka jingïadei kaba shisha bad u. Pynban kaba sngewsih ka long ka jingbymman jong ka dohnud u briew. Ki shim ïa kaba bha, ki pynkylla sha kaba sniew. Ki shim ïa kaei kaba dei ka jong U Blei, ha ka jingbymman ki pynkylla long ïa ka kaei kaba I thied kumba ka brisoh ka dei ka jong ki. Kim poi markylliang, ki tang ki tenants. U Blei u dang ïasaid slem. Wat nym shim kabu ïa ka jingïasaid slem ka jong U Blei. U Blei long ba kynrei ka jingïasaid slem ka jong u. U Blei long ba kynrei ka jingïeit ka jong u. U Blei long ba kynrei ka jingisynei ka jong u. Dei ka nym neh slem. Genesis lynnong ba 6 ka kren ïa kata. Ym leh shi junom ba 6 kan poi ka por ba ka jingïasaid slem jong U Blei kan kut, kaba sah next to that ka dei ka judgment, ka jingbishar ka jong U Blei. Oh, ngi ïa mynta ka miet ngi sngew kumba nang khie biang lashai. Ngim poi pyrkhat ba mynta ka miet ka dei ka miet kaba khatduh na ka bynta jong no re jong no. Ka point kaba ar. Ka dkhot kaba 6, dkhot kaba 8, Markos ngi phai nga. Haba U Blei u phah ïa u Khun, u phah ïa uta uba ïeit, uba ki dei ban burom ïa u. Haba u phah ïa u Khun, un phah, u la phah ïa uta uba ïeit, ba uta keiñ uba ki dei ban burom. 6 haduh ka dkhot kaba 8. Bad ha kane ka pharshi para bangeit ka don kata ka remarkable turn. Ka theme ka nang ïa shakhmat. Kaei ka theme? Ka amazing passion, ka jingïasaid slem ka jong U Blei bad u bynriew. Ka nang ïa ka theme. Ka nang ïa ka theme. U la phah ïa ki prophet, u la phah ïa ki nongïalam, u la phah ïa ki nongpyrta, baroh ki shah bniah, baroh ki shah kyntait, baroh kumta ter ter. Mynta ka nang continue ka jingïasaid slem ka jong U Blei. U phah ïa u Khun. Phi sngewthuh, u phah ïa u Khun, u phah ïa uba ïeit, uba ngi dei ban burom ïa u. Phi tip ne em, sngap ïa nga ka por. Ynda nga shah pynsam tawi ha ka niam, ynda phah wat sa u Khun ba ïeit ruh, ka pyrthei ka ïai kyntait. Bad phi i kane ym dei tang ha ki rangbah. Naduh kine ki khynnah kiba dang 5 snem, 11 snem, 12 snem, 13 snem, ka dohnud jong ki phi i haduh katno ka long kaba heh spatar ka jong ki. Ym dei tang ki rangbah. Peit tang kine kiba pynheh pynsah ïa ki niam ka rukom. Phi i kren tang ki, phi i ka dur kaba hynrei kaba dang kata. Ki ym pdiang. Ynda la pynsam tawi ïa ki da kiba bun ki rukom, da kiba bun ki lad, da kiba bun ki lynti. Dkhot kaba 6 haduh dkhot kaba 8. Te u dang don sa uwei, last, une u last. Une u last. Mynshuwa u kren lyngba ki nongïathuhlypa, last u phah. U kren lyngba u Khun, ong ka Hebru ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. Wow, ka pharshi, haduh kata ka khraw. Te don sa tang uwei. U Khun uba ïeit jong u, u la phah ïa uta ruh uba khatduh ha ki, u da ong, kin burom ïa u Khun u jong nga. Haba shong ha jingïaseng, pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. Pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïoh dei ma phi ha kane ka jaka, ha kane ka janmiet. U la phah ïa u Khun ba kin ïeit ïa u, ba kin burom ïa u. Ha ka dkhot kaba 6, hynrei kita ki nongsumar bri ki la ïa ong paralok, hi, une u ban sa long u trai ka brisoh. Ïa ngin ïa pynïap noh ïa no, ïa u. Kill him also, pynïap ïa u. Ha, u la phah da u jong u Khun. Kane ka jingphla ïa ka amazing grace. Jingïeit ka Blei bakhraw palat. Ïa kaba u la phah ïa u jong u Khun ban pynïasuk ïa ki nongpop ba ïa dohnud ba duh. Da kaba u la phah ïa u jong u Khun sha kane ka pyrthei. Ka Rom ka lynnong kaba 3, Ka dkhot kaba 9. Hadien kaba batai ïa ka jingbymman jong ngi, ngim wad ïa U Blei. Ngim leh kaei kaei ba ha khmat jong U Blei. U thylliej jong ngi u dap da ka jingshukor kaba dap da ka jingtim bad kata ka jingkhrang. Ki kjat kiba stet ban pynmih noh ïa ka snam, ïa ka lynti, ïa ka jingsuk, ngim shym tip, ngim don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei ha khmat jong ngi. Kata ka story ka jong ngi. Baroh ngi la pop bad ngi la duna ïa ka burom ka jong U Blei. Ba U Jisu hangne u kren ïa ki nongïalam niam jong ka Israel. Hynrei u kwah ban phah sha phi, ngi dei ma ngi hapdeng jong une u paidbah, ym don jingïapher. U kren ïa ki religious leaders, hynrei ha ka jingshisha dei ma ngi. Ngi la shong jingïaseng katta por, la sngap katta por, nyngkong ïa phi, kaei ka jingjubab ïa ka khubor ba phi ïohsngew, phi don jingïapher bad kine ki briew? Dei ma ngi. Ka dkhot kaba 6. Ka sngewbha kaba nyngkong. U Kpa u la phah ïa u Khun. Ka dei ka jingleh jong ka jingaiei. It is an act of grace. Ka dei ka jingleh jong ka jingaiei. Ba mynta ngi sngewthuh ba une u Trai jong ka briew, mynta u la long u Kpa. Phah ïa u Khun. He become a father, u long u Kpa. Bad ha ka Adam kaba 16 u ong, ngan phah ïa u Khun. Kmie lynti ba ki tenants ki nongwai kin pdiang sngewbha ïa u. Haba ngan pule biang. Te u dang don sa uwei u khun uba ïeit u jong u. U la phah ruh ïa uta uba khatduh ha ki, u da ong kin burom ïa u khun u jong nga. Haba u Jisu u kren ïa ka ktien u khun u jong nga, u kynmaw ïa kaei kaba u Kpa u kren ïa u ha ka baptism. Une u khun ba ïeit u jong nga, phi dei ban sngap ïa u. Ha u lum jong ka jingpynkylla dur, Markos 9:7, une u dei u khun u jong nga, phi dei ban shah shkor ïa u. Kane ka ktien kaba la kren ha ka Genesis ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 2, haba U Blei u ong ïa u Abraham, shim ïa u khun jong me, u khun u jong me uba marwei u Isaac, ïa uba me ïeit. Bad ha ka Gospel Ïoannis 3:16, ka ong ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la ai noh ïa u ïakhih, ïa u khun uba la kha marwei, uei uei uba ngeit ïa u un ym jot shuh, un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Bad ha kane ka bynta, Markos uba 2, ka dkhot kaba 6, u khun uba ïeit u jong u Jisu u kren hangne. Ka pynkynmaw biang ïa ka prophecy shaphang u Messiah kaba ngi ïeit ban quote ha ka por Christmas. Ïa pha nga na u Isaiah lynnong kaba 9. Ka dkhot kaba 6 haduh ka dkhot kaba 7. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngin mih na ka jingïaseng nyngkong ma ngi ban da pynthikna ba ngi la ngeit ïa u Nongpynim, ba ngi thrang ban seisoh na ka bynta ka burom ka jong u. Wat thiah ha kane ka miet, kan don ka jingïadei kaba shisha bad u Nongpynim. Isaiah 9:6, ka dkhot kaba 7, u dang ïakhot, u dang ïakhot. 6, namar ha ngi la kha ïa u khun, la ai ïa u khun ha ngi, te ka jingsynshar ka long halor ka tyrkheng jong u, ba un khot ïa ka kyrteng jong u, uba phylla, u nongsylla, U Blei bakhraw bor, u Kpa bymjukut, u Syiem ka jingsuk. 7, ka jingroi ka jingsynshar jong u, ba ka jingsuk kan ym kut shuh halor ka khet u David bad halor ka hima jong u, ïa ka ban pynïeng ïa ka bad ïa ka ban kyrshan ïa ka da ka jingbishar. La ai ïa u khun ka jingbishar, ka klet kaba 7. Bad da ka hok naduh mynta bad ha la karta ka jingjyrhem U Trai ki paid kan pyndep ïa kane. Salvation ruh wan pyndep. Judgment ruh pyndep. Bad ïa kane kawei ruh kumno kumno. La buh ïa u briew ban ïap tang shisien. Hadien kata ka wan ka jingbishar. Bra ka ïa kren. Haba kren ïa kawei, hap kren ruh ïa kawei. Leit ïa Markos, ka lynnong ba 2. Ngin ïa peit ïa kane ka mission jong u Khun. Kam ïapher na ka mission jong kane ka shakri. Ha ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 5. Ai don tang kawei ka jingïapher. Ki shakri ki dei kiba la shu hire, kaba kumno? Hire, kaba kumno? La shim wai, ki dei ki forerunner jong u Khun. Hynrei u Khun u dei u Trai, u dei uba khadduh, u unique heir ïong, u dei u Trai. U unique heir, uba khadduh. Ka dang ka jingïapher. Ngan pule biang ka Gospel u Markos lynnong ba 2. La phah ïa u Khun. Ba U Blei U Kpa u la phah ïa u Khun uba ïeit. Para bangeit ba ïeit jong nga, lada ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 5 ka pyni ïa ka jingkyrmen jong kata ka jingïeit bad ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta ki briew ka jong u, ka dkhot kaba 6 ka pynskhem ïa kata. Ka pynskhem ïa kata. U wan don da lade na bneng sha pyrthei. Ban ïa kumno? Ban siewspah ïa ngi. U Kpa u la phah ïa u Khun. Ka dei the act of grace. Ka jingleh jong ka jingisynei. Ka mut, un ym phah shuh da uwei. He is the last. U dei uba khadduh. Hynrei, sa point ba ar, ki nongpop ki la pynïap ïa u Khun, ka dei ka jingleh jong ka jingbymman. Act of insanity. 7 haduh 8 ngan pule. Ha ka jaka ba kin pdiang ïa u, kin burom ïa u, kin pynlong syiem ïa u, kin ngeit ïa u, kin pynjah. Dkhot ba 7. Hynrei kita ki nongsumar bri ki la ong paralok hi, une uban sa long u trai ka brisoh, ïa ngin ïa pynïap noh ïa u. Kaba mut, kine ki tenants ki dang mut ba u trai jong ka brisoh u la ïap, u la phah da u khun jong u. Ïa u khun ngin pynïap, khnang ba ïa ka brisoh mynta ngin kam trai noh ma ngi. Peit ba 7, oh, ka Pharisi la ka sngewtynnat, hynrei kita ki nongsumar bri ki la ong paralok hi, une uba sa long u trai ka brisoh. Balei? Ki dang mutdur u trai brisoh shu la ïap u kpa. Mynta u phah ïa u khun, ïa u ngin pynïap, ka brisoh kan dei ka jong ngi. Peit ba 7, hynrei kita ki nongsumar bri ki la ong paralok hi, une uba sa long u trai ka brisoh, ïa ngin pynïap noh ïa u. Te ka bynta kan long ka jong u, ka jong ngi. Lada u kpa u nang im, kin ym ban kam trai, u ïap u khun. Lada ki mutdur ba u wan u khun, ki dang mutdur ba u kpa u ïap. Ïa ine ruh ngin khalas noh, ngin pynïap noh, khnang ba ka brisoh kan dei ka jong ngi. Phi kynmaw ne em ki hynmen jong u Joseph ki ong kumno? To ngin ïa pynïap noh ïa u. Kata ka dei kaba ki hynmen jong u Joseph ki ong. Ha ka kitab Genesis ka lynnong ba 37, ka dkhot kaba 20. Shuwa ba ngin ïaid shakhmat, u ong une u briew jong U Blei, ka covetousness. Ka sngew kumno? Ka jingkwah hap kan pynlong ïa ki briew ba kin kwah ïa kaei kaba kim dei ban don. Kan pynlong ïa ki ban pyrkhat ba kata ka jingkwah jong ki ka dei ban pyndep long katba long, jia katba jia, kumba long kine. Ïa kiwei la pynlong kam bakla, haduh ba ka jingkwah jong ki ka long ka blei thaw ïa ki. U ong kumne, hato phi pyrkhat ba u briew u lah ban weng ïa U Blei na ka jingim ka jong ki, ban pyrkhat ba ki lah ban pynïaid ïa ka jingim jong ki ha ka pyrthei bad ïa ka bymjukut? Ïathuh ïa nga ka janmiet. Phi lah ban erase ïa U Blei, ban pyndap ïa U Blei na ka jingim jong phi, na ka longïing ka jong phi, ïa ka jingshisha jong u, ba phi long ba phi pynïaid na phi ïa ka jingim pyrthei bad ïa ka destiny jong ka jingim bymjukut. Sngewsih ban ong, wat ki hep kiba rit ki la nang ban pynshah shkor ïa ka sur jong u Soitan bad ka jingdum bad ïa kaba shah shkor ïa ka ktien jong U Blei ban im. Hynrei kita ki nongsumar bri ki la ong paralok hi, une uban sa long u Trai ka Khristo. Ïa ngin ïa pynïap noh ïa u, te ka bynta kan long ka jong ngi. Hadien lai sngi para bangeit kiba jia, ngi tip kaei kaba ki riewniam jong ka jaitbynriew Israel ki leh ïa u Khun jong U Blei. Ki la ai bih ïa u ban sah da snam ïa u shabar ka nongbah Jerusalem. Ki la pynïap ïa u. Ki la ai wat tang ka jingdep kaba don burom ïa u. Haba U Blei u phai la ïa u Khun, la pynkynmaw ïa ngi ïa ka Christmas, ïa ka jingai jong U Blei, bad ka jingai ïa U Blei ba phylla. Hynrei Ïoannis 1:11 ka pynkynmaw ïa ki shkor ka jong ngi, u la wan na ka bynta ki la ki jong ngi, hynrei ki la ki jong kim shym pdiang ïa u. Ngin buh ïa lade hangne dei ma ngi. Ka dei pher ïa u ki briew ka por jong ngi, ka dei pher ïa u ki briew ïa ki sngi. Katba nang ïalap, katba nang kren, kata dang eh, kata dang eh ryndang, kata dang pynjrong ryndang, kata dang sngew ba ngim lei lei. U Charles Spurgeon u ong ïa kine ki ktien, if you reject him, ha ki kynta ïa u, u jubab ïa phi ha ki ummat ki jong u. Haba phi pynbom ïa u, u pynmih snam ban pynkhuid ïa phi. Haba phi pynïap ïa u, ka jingïap jong u ka siewspah ïa phi. Bad haba phi dep ïa u, u la mih pat ban wanrah ïa ngi ïa kata ka jingkyrmen jong ka jingim bymjukut bad ka jingpynim ei ka jong U Blei ïa ngi. U ong kumne, U Jisu dei ka jingpynpaw jong ka jingïeit ka jong U Blei. U Jisu u dei ka jingpynpaw jong ka jingïeit ka jong U Blei. Ba hangne ha kaba hynriew, u la phah la u jong u Khun ba marwei, pynban ki ong to ngin ïa pynïap noh ïa u. U ong biang u Charles Spurgeon, U Jisu Khrist u Khun ba ïeit jong U Blei, lada phi smat, u long u jong phi. Wan phai na lyndet ïa u, ïa uta keiñ ba ki angel ki mane. Husiar ïoh ba phi kyntait ïa u, ïa uta keiñ ba U Blei u la ïeit haduh katta katta. Kiba kyntait ïa u ba la sngewthuh jong U Blei, ka dei ka jingbeiñ ïa U Blei hi. Phi buh ïa ka shympriah ha ki khmat ki jong U Blei, haba phi kyrmen ïa kaei kaba U Kpa u la aiti ïa u Khun ban pynim ïa ngi. U Spurgeon u ong biang kumne, da ka jingïeit jong U Blei nga kyrpad ïa phi ba phin ym kyntait ïa ka jingai, ïa ka jingphah jong U Kpa ïa la u Khun ban pynim ïa ngi. Ka dkhot kaba hynñiew. Hynrei ki nongsumar bri ki la ong paralok hi, une uba sa long u Trai ka Khristo, ïa ngin ïa pynïap noh ïa u. Kata ka dang dei ka testimony ka jong ngi. Kata ka dang dei ka testimony ka jong phi. Lada ha kane ka janmiet phi sngewthuh, phi donkam ïa u nongpynim, phi ïohi ka jingbymman jong ka dohnud, ka jingsakma, ka jingkulmar, ka jingim na ka pop. Balei ngim wan sha uta ba la phah na U Kpa, ba da u ngin ïoh ïa ka jingmap bad ïa ka jingpynim, bad ba un shna dur ïa ka jingim, ïa ka longïing, ïa ka longsem ka jong nga bad ka jong phi. Ban kyntait ïa u Khun ka dei ban kyntait ïa uta ba la phah ïa u. Bad kane ka dei ka jingleh jong ka jinglamler. Nga ong biang, kane ka dei ka jingleh jong ka jinglamler. Ka dkhot kaba khyndai, ka dkhot, ka point kaba lai. Ba shuwa kin poi ha ka dkhot kaba 9, ngin pule kaba phra. Haba ki la kem te ïa u, ki la pynïap noh ba ki la ïabret noh shaba kata ka bristok. Yes, ki ïoh ban leh kata. Hynrei kata ka pyndep ïa ka plan jong U Blei, bad kata ka jingleh bymman jong ki, ki pyndep ïa ka plan jong U Blei, khnang ba da kata yn pynim ïa kiba bun. U Joseph u ong kumta ïa ki hynmen ki jong u, kaei ba phi leh ka long kaba bymman, hynrei U Blei u don ïa ka plan kaba bha nangta. U Petros u ong kumta ïa ki apostol, ban pyndep ïa ka plan jong U Blei. Ka Rom kaba 11, 22 ngin sa pule, hynrei ngin pule 12. Ka Markos 9 haduh ka dkhot kaba 12. Ka point kaba lai. Wat la ki briew ki ngeit ba ki lah ban kiar na ka jingshisha, hynrei ka jingbishar U Blei kan wan da shisha. Phin ym lah ban kiar na ka jingbishar ka jong U Blei, kan wan. Kata ka dei, kata ka dei kan pule. Namar kata, ong U Jisu, uta u trai ka brisok un sa leh aïu? Un wan keiñ bad un pynjot noh ïa kita ki nongsumar bri, bad un sa ai ïa ka brisok ha kiwei. Kan don ka por ka jingbishar. Phim shym la pule ïa kane ka jingthoh? Uta u maw ïa uba ki nongtei ki la kyntait, ïa une la pynlong ka khlieh ka dong. Kane ka long na U Trai, ba ka long kaba i phylla ha ki khmat jong ngi. Ki la wad dong ki ban kem ïa u, hynrei ki la sheptieng paidbah, namar ki la tip ba u la kren ïa kata ka pharshi pyrshah ïa ki. Kumta haba ki la ïeh noh ïa u, ki la leit noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngi hap ban bat ar tylli kiei kiei ha ka jaitbynriew, ïa ka jingleh sbun jong U Blei bad ka jingbishar jong U Blei, ong ka Rom 11:22. Rom 11:22 kaba ngan kren ha kine ki taïew ba la dep, haba ngi kren ïa ka khubor, ngi kren ar tylli, the kindness of God and the judgment of God. Ka don ka jingleh sbun, ka don ruh ka jingbishar. Phim lah ban lait kawei na kine. Phi duh ïa kaba nyngkong, phin mad ïa kaba ar. Oh, ka don ka ktien kaba ong kumne, haba ngi kyntait ïa U Khrist, ym don jingkyrmen shuh, namar ba u long ka jingkyrmen kaba khadduh. He is the last hope. Ka jingkyrmen kaba khadduh ïa ka longïing ka longsem, ïa ka pyrthei, ïa ka jingim jong ngi. U dei ba u ka jingkyrmen kaba khadduh, ngi kyntait ïa u, ym don jingkyrmen shuh kaba nang sah na ka bynta jong ngi. If Christ is rejected, hope is rejected. Lada U Khrist la kyntait, ïa ka jingkyrmen ruh la kyntait. Ym don dei pat ka jingkñia namar ki pop. Ym don pat dei ka gospel ban pynim ïa ngi. Uta ka hynmen ngeit ïa u, un ym rem, ong ka ktien ka jong U Blei. Uta ka hynmen ngeit ïa u, un ym rem, ong ka ktien ka jong U Blei. Ho kita kiba kyntait, kan don ka vindication ïa u. Kan don ka vindication ïa u, ka ktien nongwei. Ka jingbishar ka jong U Blei kaba ngin ym lah ban lait ïa ki. Peit ka dkhot kaba 9. Namar kata u trai ka briew un sa leh aïu? Un wan keiñ ban pynjot noh ïa ki nongsumar bri. Ka immediate judgment ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew Israel ka dei u snem 70 AD. Ha kaba la pynjot ïa ka jaitbynriew, ïa ka hima ka jong ki, ïa ka nongbah ka jong ki. Namar ba ki kyntait ïa u Khun. Namar kim shym ngeit ïa u Khun. Ba ha kajuh ka por, ha kine ki sngi, ka jingbishar kan hap ha uwei pa uwei u briew uba ïakren ïa ka snam kaba kordor jong u Khun. Hebru ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 29, kaba nga kwah ban pule ha kane ka janmiet kaba mynta, ka ong kumne. Ka jingpynshitom ba kham jur katno phi tharai kan dei ïa uba la ïuh hapoh ki kjat ïa u Khun U Blei bad ba la ñiew bam khuid ïa ka snam ka jutang da kaba la pynkhuid ïa u bad ba la leh beit ïa u mynsiem ka jingaiei. Hebru 10:31, te ba ka daw ba ong kumne, ka long kaba ïngdieng ïa ka ban hap ha ka kti U Blei uba im. Ka jingkyntait ïa u Khun kan wanrah ïa ka jingtim bad ka jingbishar ka jong U Blei. Ym dei tang ba la leit jingïaseng. Kylli ïa la ka jong ka jingim ka jong phi, hato shisha phi la ngeit ïa u Khun? Hato shisha yn ïohi kata da ka jingim? Ka briew ka dei ban sei u soh na ka burom jong u, hynrei kaba sngewsih ka la sei u soh u sniew. Ba U Blei u ong ngan bishar ïa ka. Ha ka dkhot kaba 10 haduh ka dkhot kaba 12, u Jisu u kren ïa ka Salm kaba 118, ka dkhot kaba 22 haduh 23, ngan pule, ka ong kumne. Phim shym la pule kaba na ka Salm 118, 22, 23? Ïa ka jingthoh, uta u aw ïa uba ki nongtei ki la kyntait, ïa une la pynlong ka khlieh ka dong, kane ka long na U Trai, ba ka long kaba iphylla ha ki khmat jong ngi. Para bangeit ba ïeit jong nga, ha ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9 bad 10, leit nga hadien. U paidbah ruh, ha ka por u Jisu u rung sha ka temple, ki pyndonkam ïa kajuh ka Salm. Ki pyndonkam ïa kajuh ka Salm, ngan pule 11, 9 haduh 10. Ka ong kumne. Te kita kiba ïaid sha shuwa bad kita kiba bud nadien ïa ka pyrta, Hosana, long ba la kyrkhu uta uba wan ha ka kyrteng U Trai. Long ba la kyrkhu ïa kata ka hima kaba wan, ka hima kaba u David u kpa jong ngi, Hosana ha kiba jrong tam eh. Ka Salm 118, dkhot ba 22, 23, u kut u Jisu. Ka Salm 118, dkhot ba 25, 26, u kut u paidbah. Para ba ïakut Salm, para ba ïakut Baibl, ki tip ïa kaei kaba U Trai u long. Ki tip ïa kaei kaba u long, u pan ïa ka jingwan ka jong u. Ka shai ïa kata, U Trai u tip ïa kaei kaba u long ïa lade. Hynrei ka jaitbynriew ki ïakyntait, kita kiba ong Haleluia, Hosana, dei ma ki kiba ong Satana. Kita kiba dei ban burom, ban pdiang, ban mane, ban ngeit, kita ki la sympat, ki la aiti ïa u ban sah na thnga. Ki la kren khoh, ki la kren beiñ. Wat ïa ka jingtep ba don burom ruh ki khlem ai. Ki dei ki juh ki crowd lada ngin pule ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit jong nga, ïa dei ma phi bad ma nga ïa ka janmiet. Dong mynne ngin ym pat ïakren ïa ki briew, u Paul u ong ngin ïakren ïa dong ma ngi. Ïoh dei ma nga Trai, ong da ka jingduwai, ka dohnud briew ba bymman. Dkhot kaba 10, uta u maw ïa kaba ki nongtei ki la kyntait, ïa une la pynlong ka khlieh ka dong, u cornerstone. Kynmaw ba u cornerstone u dei u maw uba nyngkong bad u maw uba donkam palat haba phi tei ïa ka nongrim. U cornerstone ha ka pyrthei, haba tei ïa ka ïing, u dei u maw uba determine ïa ka jingbeit jong ka ïing, ïa ka jingskhem, ïa ka jingkhlaiñ jong kata ka structure jong ka ïing. Haba phi kyntait ïa u nongpynim na pyrthei la kulmar, na pyrthei la buh lypa ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Na ïa mutdur lei, ynda ngi leit nangne, te hangne U Jisu u ong ha ka Gospel u Ïoannis 3:36, uta uba ngeit ïa u Khun u don ka jingim bymjukut, uta uba ym kohnguh ïa u Khun un ym ïohi ka jingim. Hynrei ka jingbitar U Blei ka ïaisah halor jong u. Ka kyndait, kane ka long kata ka jingpynrem, ka jingshai ka long ha ka pyrthei. Bad ki briew ki la ïeit khamtam ïa ka jingdum bad ïa ka jingshai, naba ki long bymman ka jingïeit jong ki. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta uba ngeit u la rem lypa. 2 Thessaloni 1, u para kyndait kaba ka ong, U Blei un rem ïa kine kiba ngeit ïa U Blei, gospel jong U Jisu Khrist ha ka pung ka ding bymjukut naduh ka pyrthei la don lypa ha ka jingbishar bad ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei ka jingkyntait ka jong ki ka long ka jingkyrkhu ïa ngi. Bad dei hangne U Jisu u leh ha Markos ka lynnong kaba 12. U ong ïa ki ktien ha dkhot kaba hangto, kaba 11. Kane ka long na U Trai bad ka long kaba i phylla ha khmat jong ngi. I kumba kane ka tragedy, i pynban kumba kane ka jingrem. Hynrei U Blei, ïa kata kaba ka pyrthei i kumba ka long ka jingrem, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ha kaba U Blei lyngba kata u la wan ban pynim ïa kiba bun. Bad ïa kane u ong U Trai u la leh. Ka long kaba phylla ha ki khmat ki jong ngi. Ka diengphna kam dei ka failure. Ka diengphna ka dei ka jingjop ka jong U Blei Kpa lyngba ka jingkñia U Khun, lyngba ka jingmihpat ka jong u, ba uwei uwei uba kylla mut na ki pop bad uba shaniah ha U Khrist marwei, un pynim ïa u, un ym jot shuh sha ki bymjukut. Bad dei u Paul u ong kumno? Ha ki Jiw ka gospel ka long kaei? Ka jingtynthut. Hynrei ha ngi kiba la ngeit ka long kaei? Ka bor ka jong U Blei para bangeit. Oh, ïa kaei kaba u Herod uba khraw um shym lah ban leh ha ka por ba U Jisu u dang kha, kine ki riewniam ki la ïoh ban leh ha kaba ki la pynïap ïa U Jisu shabar ha ka nongbah jong ka Jerusalem. Da ki ksuid ki dang ithuh ïa U Jisu khnang ba kin ïoh ïa ka existence ka jong ki, ïa ka pynim ïa ki. Ka jingbishar ap ïa ki, hynrei pynban kine ki religious leader ki la kyntait ban pyndem ha ka jinglong Trai Khrist. Ba kumta ki la pynjot ïa u. Ki la pynjot ïa u. Ïa uta u maw, ïa ba ki nongtei ki la kyntait, ïa une la pynlong ka khlieh ka nong. Kaba ki ïoh shisha. Ban U Blei u pyndep ïa ka jingthmu ka jong u. Kane ka pyrshah ka la shai. U Blei un jop. That's it. God will win. Kata ka dei the main theme of the parable. U Blei un jop, i kumba U Blei u la rem. Hynrei ka lum jingdep kaba thylli ka pynshisha ïa ka ba ka jingjop ka dei ka jong U Blei lyngba ka jingjop jong U Khun ba la kha marwei. Wat la ki kyntait ïa u, hynrei final victory ka dei jong u, ka dei jong U Trai. Kaei ka lum jingdep kaba ngi sa peit hadien katto katne ki lynnong shakhmat ka pynshisha ïa ka victory ka jong U Blei. Kane ka jinghikai kane ka conclusion ba kyntait ïa u. Ïa kito ki briew ka por U Jisu u lah ban ong, maybe. So ne ïa ki, hynrei ma ngi ngim lah ban ai daw. Because balei la ai lut ïa kita baroh hangne ha ka ktien ka jong U Blei. Te kumta ka gospel u Markos 12, 1 haduh 12 ka jingpynkut ïa kane ka jong ngi. Kata kor ïa ngi da kane ka jingshisha ba U Blei u la phah ïa U Khun, hynrei ka pyrthei ka kyntait ïa u. Kata ka dei ka khubor ba U Blei u takor ïa ka jingbymman jong ka pyrthei, ba la khum, ba la pynsap tawiar na ki bun ki rukom, ki bun ki lynti. Ba la phah ïa U Khun ba la ïeit u jong u, ka pyrthei ka kyntait ïa u. U Trai jong ka Blei u la phah ïa uwei u shakri. Hangne uwei u shakri. Ki nongwai bri ki la tied, ki la shoh, ki la pynjah burom, ki la pynïap lut ïa ki baroh. Katno katwei u la phah ïa la jong u khun ba la kham marwei. U la khmih lynti ban burom ïa u, pynban ki la pynïap ïa u. Da kaba khmih lynti ban ïoh ïa ka bri soh baroh. Kane ka pharshi kam dei tang kine ki runiang ha ka por jong u Jisu, kane ka dei ka ïathuh ïa ka dohnud jong u briew. Kaei kata? Shabar na ka jingaiei ka jong U Blei. Ma ngi baroh ngin shon ba ngin ïai kyntait ïa ka ïing u Kpa, ba ngin ïai kyntait ïa kata ka jingai kaba bam kaba u Kpa u la ai ïa ngi, u Jisu Khrist. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka diengphna kam dei ka jingrem jong ka plan ka jong U Blei. Uta u khun uba ki nongtei ki kyntait, u kylla long u mawdong. Lyngba ka jingïap, lyngba ka jingmihpat ka jong u khun, U Blei u pyndep ïa ka plan jong ka jingsiewspah ïa baroh kita ki bangeit. Kaei kaba u bynriew u thmu da ka jingsiew, U Blei u pyndonkam ïa kata na ka bynta ban pynim ïa u nongpop. Dei na kata ka jingkhot lyngba ka jingpharshi ka dei ka la ka mut ngeit ïa u Jisu uta u khun uba ïeit u jong u Kpa, wat kyntait ïa u mawdong. Bad kaba lai, to sngewthuh ïa ki soh, kita ki sohtak babha ba shisha ha kata ka bri soh ka jong U Blei, ki dei ban im ïa ka jingim kaba pyndonkam ïa uta uba la ai ïa ka jingim na ka bynta jong ngi. Hynrei ngi ong ïa lade ïa une u mawdong, ïa une u kynmaw, to ngin sei ïa ki soh ha ka bri soh ka jong U Blei, ba ngin im ïa ka jingim kaba pyndonkam ïa ka jingim jong uta uba la ai la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. To ka jingkylli ïa kane ka por, to ngin duwai. Ka jingkylli kam dei, what did the religious leader do? Kaei kaba kine ki nongïalam niam ki leh? Dei ka jingkylli ka long, what will I do with God's son? Kaei kaba nga ngan leh ha ka jaitbynriew bad une u khun jong U Blei? Ngan kyntait ïa u kumba long lang ma ki, ne ngan ngeit ïa u kum U Trai bad u Nongpynim? To ñiew ïa ki, ym hapdeng jong kita kiba kyntait ïa u khun, hynrei hapdeng jong kita kiba da ka jingkmen ki la ngeit, ki la pyndem ha u, ba ki la shaniah ha u marwei na ka bynta ka jingpynim, ba ngin im na ka bynta ka burom ka jong u. Soli Deo Gloria. Ai u ñiew ha kane ka jingim ïa ngi, ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi, ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ym ha kita kiba khyrdem ïa ka snam kaba kordor U Khrist, hynrei kita kiba la pyndem ha u, bad kiba la ngeit, kiba la shaniah ha u marwei na ka bynta ka jingpynim bad ka jingmap ïa ki pop, ban thrang ban im na ka bynta ka burom ka jong u. Ka don ka jingpynim, ka dang long available. Dang phah ïa ki nongïalap, dang phah ïa ki nongpynbna. Ka don ruh ka jingbishar, dang poi ka por haba ïa ka jingaiei Blei yn pynkut. Kaba sah ka dei ka jingdum bad ka jingbymdon jingkyrmen. Wat thiah ha kane ka janmiet. Kum kine ki briew kiba ong, u la phah ïa u khun uba ïeit u jong u, to ngin pynïap noh ïa u. Wat ong ïa kata ka kyntien, wat puson ïa kata ka kyntien, wat pyneh ïa ka jong ka dohnud. Ka long kaba i ma bad kaba i triem ban hap ha ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei. Shuwa ba kata ka por kan poi, ka dang don ka lad ha kane ka janmiet. Lada ka dohnud jong phi ka dang eh, O Trai pynpra ïa nga. Lada ka longïing jong phi ka sakma, O Trai ring ïa ka ïing ka jong nga, ïa ki khun jong nga. Lada u long ka long ki sakma, duwai khot kyrpad ïa ka janmiet. Lada ka shnong ka thaw ka la jot pynjot, dang don jingkyrmen, ka gospel ka dei ka jingkyrmen ïa u bynriew. Ka jingkyrmen ïa u bynriew. Ym don jingkyrmen paid. U Khrist u dei ka jingkyrmen kaba khadduh. Ngi kyrmen ïa u. Ym don jingkyrmen da kawei pat. Ym don jingkñia da kawei pat. Ïa don na pdeng jong ngi ïa kine ki pang ba sngewsarong. Ha kita ki niam ki rukom ki jong ngi ki sngewthuh ha kine ki janmiet. Ba ka ktien ka la khreh ïa phi, ka la pyndem ha U Trai ha kane ka por. Wat pynheh ïa la ka jong ka dohnud. Wat pynheh ïa la ka jong ka dohnud. Ai phi ïa ngi kaei kaba U Trai u leh, ba phin ai ka jingkyrkhu bad ka burom sha u. Kane ka long na U Trai, ba ka long kaba itynnad ha ki khmat ki jong phi. Kata ka pyrthei ka kyntait, lada phin pdiang ïa u ha kane ka por, phin ngeit ïa u ha kane ka por, ka long ka jingkyrkhu ïa phi sha ki bymjukut bad ki bymjukut. To ngin pyndem ha ka jingduwai ha kane ka janmiet. Lyngba kane ka khubor kaba ngi la ïohsngew ha kane ka por kaba mynta. Ko Pa, ha kane ka janmiet kaba mynta, ka ktien ka jong me ka la biang ban pynkyndit bynriew ïa ngi. Nyngkong ïa ngi kiba shong ha kane ka jaka bad ïa kiwei kiba sngap lyngba kane ka jingpynsngew. Ïa don, Trai, mano mano ha kane ka janmiet kiba me thmu ban pynim. Kano kano ka longïing kaba me thmu ban pynim, ban thaw thma. Uno uno u rangbah ne ka longkmie kaba me thmu ban pynim, ban kylla dur. La ki pop kin saw hain hain, kin leit kat ka ïoh. La ka pop ka la pynkulmar ïa ka jingim, ïa ka longïing longsem. La ka pop ka la wanrah ïa ka jingbishar, ïa ka jingtim. Ba ka dujok ding kaba shatei kaba ngin leit. Peit ban u Kpa u la phah ïa u Khun. Ka dei act of grace. Ka dei ka jingleh jong ka jingisynei, amazing grace. Jingai Blei ban phla ba u la pynim ïa nga. Kam pat dei ka por, Trai, me da khot. Namar ha kane ka lynnong kaba khatar men sa phah. Ha ka lynnong kaba shiphew men sa phah. Sha kiwei pat, lada ngin kyntait ïa ka khubor jong ka jingpynim, ba ngin ym ïalehkai ïa la ka jong ka jingim. Ka don ka redemption, ka don ruh ka judgment, ka don ka jingsiewspah, ka don ruh ka jingbishar. Ka dkhot kaba nyngkong, ka dkhot kaba san, bynriew ka kren ïa kata ka incredible patience, ka jingïashah slem ka jong U Blei. Ne ka dkhot kaba hynñiew haduh kaba khatar ka kren ïa ka jingbishar ka jong u. Ai ba kane ka pyrshah jong ka pyrshah kan pynkyndit na ka bynta jong ngi. Bad na ka bynta jong ngi kiba la ngeit ïa u Khun, to ngin sa ïasoh ha kane ka pyrshah. Ba ngin ïai kylla ba mut, ba ngin ïai ngeit ïa u Khrist, ba ngin ïai pynbor na u. Katba ngi ïa kane ka Christian pilgrimage, u dei ka bor u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba la ba ka ktien jong u, ba un bat skhem ïa ngi haduh kata ka sngi kaba u Jud, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 24, un pynïeng ïa ngi kiba khlem thohriang ha khmat jong u. Ka jingshaniah ka jong ngi ka dei ha ka jingaiei ïa u Khrist. Naduh ka jingpynim, naduh ka jingim, tang ynda ngi ïohi ïa u ha ka burom. Pynban ngin ym mih nangne. Ym don, ngin ym don hapdeng jong kita kiba khyrdem ïa ka snam kaba kordor. Pynban ha kita kiba pdiang ïa ka, ba sngewnguh ïa ka, bad kiba im ruh na ka bynta kata. Ka burom bad ka jinguh baroh ngi ai tang sha u. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, uba long U Trai bad U Nongpynim jong ngi, nga duwai. Amen bad amen.